khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki nongdie madan ha lynti ïaid kjat ha surok Laitumkhrah kaba hap hapoh ka shatri jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw mynsiem hadien ba ki la shong slem kim shym la mih ha ka thup kyrteng ha Municipal. Haba ïakren bad ki nongïalam jong kane ka kynhun die madan ha Laitumkhrah, ki la ong ba kane ka pynïashrut pynban ïa kiba shong die madan. Haba kylli ki la ong ba lada ka sorkar ka ai ka jaka kaba biang ba kin shong die jingdie, kin kynriah na katei ka jaka. Hynrei lada jia ba ka sorkar kam ai ka jaka kaba biang, kin ym kynriah namar kin ym lah die. Nalor kata ki la ai jingmut ruh ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban wan jurip biang sa shisien ha katei ka jaka, khnang ba baroh kin mih kyrteng lut. Ha Laitumkhrah te ba ngim pat nang ne ban ong ba kam pat biang te ka survey ki la ong ba dep survey mynta ha kato, tang ba kumno ba ki survey kiba la dep wan survey hana ha ka kyrteng pat to ha list mih de. Te kata ruh kam dei ong ka ba mlah ruh ban pdiang ba ki la ong la dep wan survey mynta ha kane. La ngi la don ki kot survey tang ba ka kyrteng pat ha list kam don de. Katba ki ong pat yn ai ïa kiba don kyrteng. Te kata ruh ngim lah te ban pdiang. Te kata ruh ngi dei ka survey, mynta lei ïa kan wan survey. Haba ïa kiba survey ha ka list kam don na kyrteng. Te mynta lei ïa kata ka survey. Kane baroh khoit ngin ym pdiang, ngi kwah ba ka sa shisien ba ka sorkar na ka municipal na ka dei ban wan survey biang, kiba dei hok shisha ban ïoh ki dei ban ïoh. Kumno kiba dang shu wan shu ïakren mo, khamtam ngi lei ba la shong slem ma hangne. Arngut lai kiba sha point lei bun kiba la slem suda ba la shong. Kiba la dei beit kiba ong ruh dei beit kiba la long. Ki nong kumno ba la long original beit te ba shong ha Laitumkhrah. Ym dei shuh te ba long duplicate. Baroh khoit ki nong Laitumkhrah ki la ithuh lut te ïa ngi ba shong ne ha point. Te katba ïoh pat da ki bro kiba dei shu wan thymmai mynta shi bnai ar bnai shi snem shiteng snem, katba ma ngi ba la shong da ki 10 snem ne ym ïoh ruh te long kata ngim lah te ban pdiang. Ka sorkar ne ka municipal ne ka lah dei ban wan survey biang kan sa shisien. Ngim pdiang re kan dei ba survey mynta. Ngi ïohi ba kine ki kyrteng ba mynta ngim pdiang re. Ngi ïohi ba ha civil la dep pynkriah dei. Ha. Te mynta kan wan pynkriah sa ïa phi hangne te ka la buh jaka ne em ka sorkar ban pynkriah ïa phi? Pat tip re ta jaka ruh ba shano kam ai ngi ruh pat tip re ta shano ban ai ta jaka ruh. Te pat tip re. Katba ki kyrteng ruh pat dep lum re kan pat dep aiñ re kita kiba survey ruh pat ïoh re kan ngut kiba dep survey kan ngut kiba pat dep ruh pat tip re kan ai jaka shano pat. Pat Laitumkhrah te kam pat share re ba kam pat kane re kam pat biang re te ka rukom leh. Ka dei ban wan pynbiang haduh da biang ka rukom leh, no jaka ban ai, kino ki bro kiba dei hok ban ïoh, don ki bro kiba don kam shano shano kawei ka kam ruh, ki wan shong madan tang time pass ne ruh. Kum ïa kito ruh shu buh, ka dei ban wan survey hok te kino ba dei hok shisha ban ïoh. Ki dei ban ïoh. Kum ïa ba la kamai hok shano ne te ba la kamai khaw khon shano ne te. Ka mut ngi dei hok kin ban ïoh, kino kiba dei hok ban ïoh, ki dei ban ïoh, kino kiba dei hok ban ïoh, ka mut kim dei kin ban ïoh. Lada ka sorkar ka pynkriah ïa phi nangne kan ai ka jaka kaba biang phi pdiang ne? Da ai ka jaka ba biang te ngi sngewnguh kan noi ka sorkar. Ngi ai ka, ngi ai burom kan ngi ai ki sngewnguh kan ïa sorkar. Da ai ka jaka ba biang te. Kiba dei hok ban ïoh kan ki dei ban ïoh kan baroh khoit. Da shu ai pat tang iwei ar tylli ai, kiba bun kiba duh ruh ym duh. Te kata ruh ngim lah ban pdiang. Ngam sngewtynnat kata kata. Da ai hok, da wan survey hok, da wan leh bha, wan survey bha, kiba dei hok ban ïoh, dei ban ïoh, da ai jaka, ha jaka ba biang katno ngi kloi ban ïatrei lang ruh. Ngin kloi ban ïa noh synñiang lang. Ha kano ba ong ka pyntrei ruh ngi kloi ban ïatrei lang. Ba ka sorkar. Lada ki ai jaka ïa phi ba phim lah ban die ei ba kham jngai nangne. Ka mut phim treh kynriah ruh nangne. Ban die ne ban khung ban don wan thied te, sha ban don wan thied te leh kane ban die shito. Ngim treh ruh ban leh ruh shita. Kan ai ha jaka ba biang te ba don ki nongbriew ba wan thied. Kiba don jaka lei lynti ba wan ki nongthied ki nong eng kin ngi lah kan kloi ban leit die. Shu buh sha jaka ban don nong wan thied leit die noh pat. Katba da die hangne surok ruh bun mem lah die de. 2 kilo ar sngi ruh ym pat die de ka juk kamar hap lum shi lum hap sei shi sei. Dan leit ai shita sha ban don nong wan thied dan leit die noh pat. Khamtam mynta dei ka por long skur khon, khreh thied khon, khreh ïeng khon ka sorkar ka dei ban sngewthuh ka dei ban pyrkhat te ïa ngi ba dong. Ba dei kam dei te ban shu ñion beiñ. Kiba long heh, kiba long haiñ, ki bro, kiba biang ba bit ong ki dei ban pyrkhat lang kane ba duk. Ngi dei kin shu kren beiñ, shu ñion beiñ ïa i. Te ma kane ba dei ba duk ba shong surok ma kane ruh. Ngi dei kamai la ka hok la jong tang ne. Dei te ba tuh ba thiem. Ba la thok la shkor ïa no ruh. Kamai la ka hok. Ka sorkar pat ka ong ba kane ka jingdon kine ki nongshong die madan ka pynwit ïa ka ïaid ka ïeng ka pynthapniah to. Da dei ba ka sngew kumta ba don jingwit ïa ngi ba shong dukan ba ka ïaid ka ïeng. Dei ban ïatrei lang te, ruh ka sorkar ngi kloi ban trei lang, ruh ka shnong ngi kloi ban trei lang, ruh ka municipal ngi kloi ban trei lang. Wan kin batai kin ïa i. Ai pynbiang kan jaka ïa i peit phi dei ban shong noh tang mar kata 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 ban shong. Pynrit noh nai pynphriang re kine nai pynheh re shanai nai pyntam re kane. Ka wan te ban ïatrei lang te re ïa i. Ngi kloi te ban pring ïa kata. Peit kin jaka tang mar katno ba i dei ban biang te ong kane i dei ban shong tang kata. Kham pynlut noh kong. Peit ka la pynngut plat ka surok ka lynti ban leh. Ngi kloi te ban ïatreilang. Ruh ka municipal ne ruh ka sorkar ne ruh ka shnong khamtam. Ha Laitumkhrah ngi shong khamtam ruh ka shnong ngi kloi ban treilang ruh ka shnong. Lada ka shnong ka wan ïa i kum ki rangbah shnong ki longkmie ki sang samla ba wan ban ïatreilang ruh i ngi ruh kloi ban treilang. Lada ka wit kin te kham pynlut noh ruh kin ïa i. Da ka la wit plat surok ruh. Wan te ban ïakren ha kano ka rukom ngi ruh kloi te ban ïasngewthuh. Ban ïatreilang ruh ka shnong. Ki la wan survey teng hangne dukan phi ber ter ne? La wan survey mynta ka tu sien nga la ïoh ka kot survey ruh nga la don tang ba kata ka kyrteng pat mynta ha list ym don re. Ym don. Ka survey nga la dep. Katba ka kyrteng pat ha list ym don re. Ki mih don nongshong dukan ha Laitumkhrah 135 ngut ne 140 ngut don nongshong dukan ha Laitumkhrah. Katba ka kyrteng pat ka mih 75 ngut. 75. Kita ki 75 ngut ba mih ruh ong dei kiba bun kiba dang long thymmai te long kim pat da dei te kita kiba la ong she kiba la kamai hok kamai khaw than shi nanei te. Katba ma i pat bun kiba la shong rim mih re kyrteng ta ha list. Survey te ngi don la dei wan survey ma ka dei. Katba ka survey ruh don ïa kiba survey ruh don ïa kiba pat survey ruh don. Ka kyrteng pat la pynmih ha list. Kata ruh kam pring ruh te kam biang ruh te. Ka ruh kam leh. Ka dei ba wan leh sha ha rukom ba biang ha Laitumkhrah te. Dano te ka mut kam sngewtynnat kin ban ïa huri hura dei ne em. Mo. To, khublei shibun. Ïa kane ka rukom wan leh kumne ong, kane rukom wan survey, kane rukom pynïoh ban shong dukan, kata ka rukom thoh ïa kane kaba don kyrteng ha list ong, ka pynlong ïa shrut, ka pynlong ïa dom te para ma ngi ba shong ruh. Kam biang ruh te ba bli ïa nga ong kumta. To kito kiba plie ba ïoh ruh ki la kmen te ba ïoh tang ba long kum ngi baduh ba don ne ka jingktah ba bli baduh ba. Kita la na nei hi, mi ka dang pus niam ba la shong nei. Khamtam ngut tong ngi wei li long president. Katno ka jingkit ïa ka kam ka jingkhih ka jingshon ne ka kam nongdie madan. Long kum president mynta da la mih ka kyrteng dei ba la slem ba ngi dei thung kum ka president te. Kum nga la long vice president ki bro ki la peit ngi dei ki bro ki ba la rim ki ba la slem ki ba la tip kham bha la tip kham bha ïa kane ka kam baroh khoit. Te ma ngi mih da ka kyrteng ta ha list. Te ka mut ka pynlong ïa dom ka pynlong ïa shrut te para ma ngi para nongshong ruh shane. Kam pynhun ruh te kam pynbiang ruh te ïa ngi ruh para ba shong. Te haba ka don kam ba wan ka dei ba wan survey thik pa thik ka dei pynthikna thik pa thik para ma ngi ruh kino kiba wan slem kino kiba wan dang wan thymmai ngi ithuh te para ma ngi ruh. Te da ka leh ba kumne te ka ai kiba thymmai ka pynduh ïa kiba rim te long ka pynlong ïa shrut te para ma ngi ruh. Ngim hun te kane ruh ngi ruh para ba shong ngi don ong ka jingdiaw. Ngi don ong kano kano ka jingpyrkhat kum ïoh pyrkhat snow no ruh ïa lade. Lada wan kata ka sorkar ne ka municipal ngin ong ngin ïaleh ruh da ka bor ruh. Ba bli ïa kam peit ïa ngi ngi la slem kata la shong nei kata la ïashah thngan la ïashah thngan municipal kata ka slap ka la ïa nei kata. Balei kam peit ïa ngi kata ngi la ïashah nei. Bun kiba la rim ki bym mih ha kyrteng. Bun kiba rim ki bym ïoh re bym mih kyrteng nei bun kiba rim. Kiba rim suda ki bym ïoh re. Sha point nei bar khoit kim ïoh re ba rim. Sha point bun ba mih kita ki number 75, 76 dei kiba bun kiba kham thymmai. Kiba dei sha point nei wei ram don ba mih ba don sha point. Ka long ka pynlong te ïa ruh. Kam leh shi, ka pynlong ïa shrut, ka pynlong ïa aiñ ma ïa ngi para nongshong. Ka dei kum pynmih kyrteng. Ka kum leh ka sorkar kumne. Ka mut ngim hun ne kane, ngim pring ne kane. Ka dei ban wan survey biang sa shisien, ka dei ban wan lang bad ki bro nongmihkhmat na ka nongdie madan, na ka seng nongdie madan. Ki dei ban wan lang bad ki president bad ki jeng, ban wan peit kin kino kiba dei hok ban ïoh, kino ki bro kiba la shah shitom shah hynne. Katno snem ki la shong, ki dei ban wan kin ban survey biang sa shisien. Ka mut ïa kane ngim pring ne. Kata hi ka la kren. To kong ïohi ba ka sorkar ka la pynkyriah de ïa ka kiba shong die ma jingdie ha civil. Te la, mynta pat lano kin wan pynkyriah sa hangne ha Laitumkhrah phi tip. Tip eh. Ka rukom kyriah civil te best, na ka civil hospital ka don hangtu eh hospital. Ïa pynkyriah ba hangtu te ka long ka rukom ïa pynshna ka sorkar te se long best palat te. Ka jaka long hajan sa rukom die ruh long itynnad te, itynnad palat nga ba shna ka sorkar ïa kito ki briew ba die kine hapoh civil. Khamtam kito ki ba shong ba hapoh footpath direct te mo. Kita ke namar ngi ngi shong na nga beit footpath ba heh tai. Te kum sha civil ba shong hapoh jaka ïaid beit. Te ka sorkar ka la peit ïa kito se la pynshna la pynbiang kata rukom shong jong ki. Te ka khamtam ruh ïoh hajan hospital te long best te. Te so ïa ngi ba tip kumno kin ngan buh sha em tip ruh ken. Ki la wan survey teng ki? Survey teng la wan naduh u snem 2023. Wan, ïa wan teng kumwan re. Mynta to ka list ba pynmih pat tu sngi 16 tarik mynta January. Ki pynmih ka pynmih ka municipal to ka list 16 tarik, 5 tarik January mynta bnai hi pynmih to ka list 75 ngut. 75 ngut pynmih hynrei mih ba ngi ïa don meeting mynne ngi peit ki check kyrteng ba thymmai suda. Ka mut phi ki barim mih kyrteng? Ngi la shong slem ma ngam kyrteng. Kaei ka daw trai ba phi mih kyrteng? Kan tip ka municipal la ïoh tip re kan. Tip ïa ki tu ki briew kiba thep kyrteng, ïa ki leit thep kyrteng hi, ïa ki leit ïoh hi re ka time tip namar ngi pynïap ne ka shong namar ka sorkar ka ong sien ngan survey biang te. Ïoh i ha civil Khyndai Lad ki la pynkriah hi ki ai ka jaka mo. Ïa phi pat haei kin buh ka jaka lada pynkriah? Ki khlem pat pyntip eh. Ko lada jia ba pynkriah ba ïa phi syndon nangne ym shah shuh, shaei pat phin leit? Che leit shaei ta jaka ba don hap shong ba ine. Hap shong la shong ba ine. Te pat don jaka ruh. Mynkane ka dei sti sha jan bynnoh shnep ko. Te sha tu randa bakla ka nang den ruh tu. Te mlo hi ruh mat hit stai. Nangne stai la long la kham paji te ka ïoh ruh ngi. Suk sat man buh stu ruh tang ba long katar mynkane ka sorkar tang ba wan survey biang, wan check biang, wan kumta ke, wan biang. Kumba lada ka sorkar kam pat buh ka jaka ba biang ïa phi, phin ym treh ban mih nangne. Em. To. Tang tai ba ka tang tai ngi ki shai mar ba ngi kata seng shong ne kyrteng mih re. Ki briew ba wan shong tang mynne shisha kyrteng ka mih. Te kiti kyrteng re ki mih eng tip. Namar ngi te ngi tip bha ba shong ne ba ngi peit ngi khmih ngi dei ma ngi hi ban peit ban jngoh ïa kine ki madan ba ngi ïa don ka slok na ka kam ngi ïa khmih lang ma ngi hi. Ba ka sorkar ba ka ïu. Te ba mynta ba mih kyrteng ba mih ki briew kiba wan shong mynne mynta sngi ki mih kyrteng. Ki don ki briew kiba shong ar snem ar snem te ki don hi kyrteng. Te ba long kane pon shong mih ter liwei kyrteng ba mih don re. Ko lada ka sorkar kam ai ka jaka kaba biang ïa phi ba phin leit kynriah nangne ka mut phin shong beit hangne. Oh, da ai jaka ba biang te long best palat te. Ai jaka ba ïa ïew kumba leh as. Kumba long ha civil tu kan na ka jan na ka ïew kumba ngi ruh. Te la ka da dei ka sorkar ka la pynjan ïa kata ka ïew Shillong. Pynïoh lang ju. Ïa die lang ïa kamai lang long ban ong buh sha jngai ba sha jngai te ngi ruh. Khamtam tar por free school, por thied kot khun, por renew school khun. Duh sha jingbylla te da in pyndap na ngi. Sha jngai te ngi.